khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka jingthang pathar ïa ki khlaw ki btap ym tang ka wanrah ïa ka jingjot ïa ka mei mariang ha sawdong sawkun, hynrei ka wanrah ruh ïa ka jingjot ïa ki ïing ki sem bad ïa kane la sakhi ruh ha kawei ka longïing kaba don ha ka thaiñ Jirang. Ka la hap ban mad ïa ka jingsngewsih kthang hadien ba ka ïing ka sem ka jong ki lem bad ka jaka buh ïa u kba ki la ingkhong khait na ka jingbymduh jong ka ding tang namar ka jingthang pathar ïa ki khlaw ki btap. Kane ka dei kaba la jia ha ka longïing jong ka Kong Triphina Wanniang bad u Bah Pynshailang Lyngkhoi ha ka shnong Umlur, kaba la jia ha ka janmiet jong ka 25 tarik u bnai Lber, haba ym don ei shuh kaba sah. Naba ki thylliej ding ba rhem na ka jingthang khlaw ki la bam duh ïa ka ïing ka sem bad ki jingdon jingem baroh. Halor kane ka apot sepsngi ba kum ka ïing ka la mad na ka liang ka seng Federation of Khasi Jaintia and Garo People, North Khasi Hills District, ha ka sngi ba ar ka la mih shakhmat ban leit ai jingïarap ïa kane ka ïing kaba kynthup ïa u khaw, 30 sla ki tinsop ïing, ki jaiñkup blanket, ki jaiñ ki nep, ki khiew ki siang bad ki slipper. Ïa kine ki jingnoh sniang la aiti sha kane ka longïing da u Bah L D Newton Lyngdoh, Vice President ka FKJGP Sengkmie, ha ka jingdon ryngkat jong u Bah Leostar Lyngdoh, President ka FKJGP North Khasi Hills District, ki dkhot ka seng, u Bah P Thongni, Rangbah Shnong ka Umlur, lem bad ki nongkitkam shnong bad ruh ki dkhot jong ka seng na ka Western Zone. Ka saw ka nyngkong nyngshap ngin ai saw ai khublei U Blei Nongbuh Nongthaw. Ba kum kane ka jingjia ka la jia, ka la wan jia longïing jong Kong Wanniang. Ba ngi tip ne kam shym don pat kano kano jingjia ba sngewsih. Ngi ainguh U Blei kita ki, ka dei hapoh ka jingïalam jingti jong u, ka jingpeit jong u, nga sngew ban ainguh shikatdei ba kam don kano kano pat ka jingjia kaba kham sngewsih. Te na ka liang ka seng mar ngi tip ïa kane ha ka jingïalam Bah Lui kum u president jong ka district la lum ban wan sha kane ka jaka ban ïarap ïa phi ban noh sniang. Katei katba ngi lah ïa na ka liang ka seng. Hooid na ka seng ngim lah ban ai shibun ne kumba ngin ïa don bynta lang ha kane ka jingjia kaba sngewsih ha ïing jong phi. Katto katne ne na ka liang ka seng ngi pynkhreh ban ai ïa phi kum ka dak ka jingsngewlem ïa kane ka jingjia jong phi bad kum ka jingïarap. Bad na ka liang ka seng ngi sngew hi ruh ban batai ban batai ïa ki dkhot hangne ba ka bor sorkar ka dei ban ïarap ïa kane ka jingjia kaba sngewsih ha ïing jong phi. Na ka liang ki dkhot ka seng jong ngi kin sa leit hi ruh hapoh ka block office bad kumta ter ter lem bad ka shnong bad ka jingthoh na ka shnong khnang ba ngin ïoh ban ïoh jingïarap ba kham paka namar kane ka jingjia kaba sngewsih jong longïing jong phi. Te na ka liang ka seng ngim don ei shuh ban kren kum ha kine ki por kum ha kine ki apot ba wan jia ka longïing jong phi, ngim shu don ei ban kren ne tang kine ki kum ban ïa don bynta lang ïa phi ban ïarap lang kat kaba ngi lah ïa na ka seng dei tang ine ngi kwah ngin wan ai sha phi kum ka jingïadon lang kum ngi long ki paradoh parasnam jong ngi tang ine kyntien ban kot khublei shibun. Ban ai burom ïa phi ki seng FKJGP, phi la wan ban ïa noh sniang lem bad ngi hangne hapoh Umlur lyngba kine ki longïing kiba la jia kumne ba la ing, la duh ei ki ïing ki sem ne ki tiar ki tar jong ne trai ïing. Te nga sngew ban ai khublei ïa phi baroh ba phi la ïa don lang mynta ha kane ka por. Bad kumjuh ruh ïa ngi kiba nangne napoh shnong ruh ki ïa don hi, wei arngut kumto kiba ïa synran lem ha kane ka sngi. Te nga ai bok, ai kitbok kiriang ïa phi ba phi la lah ban pynlait por haduh katne ban poi kum kane ka thong ba phi la wan ban ïarap lem ïa ngi ïa kine ki tiar ki tar kum ki tin, nangta ki jaiñ ki nep, kumto ki khaw, ki kchu, ki pliang, ki juti, ki sandal kumba phi la ïarap kumne kumba la ïohi mynta. Te nga sngew ka ban ainguh eh ïa phi ba ryngkat bad U Blei Trai Kynrad jong ngi ba la ïalam lynti ïa phi ban poi hapoh jong kane ka shnong jong ngi. Te tang kine kyntien, khublei shibun.